Hashwa ban sdang ka video ba nga kyrpad ïa phi ban phin subscribe ïa kane ka channel khnang ban phin ïoh ïa ki video kiba pher bapher na kane ka channel. Khublei shibun. Paralok, ha kane ka video mynta to ngin ïa kren bad peit ïa kane ka briew kaba long kum ka ksuid kum ka rngai hi, ïoh lehse na pdeng jong nga ngan ong kumta. Te kane ka briew ka la wan napoh ri Japan bad ka la wan, ka wan shapoh ri Amerika bad ka wan shapoh airport, hapoh ka airport jong ka ri Amerika bad jong ka ri Amerika. Bad ki nongcheck jong ka passport ki la check baroh ïa ki passport jong ka bad la dap tang ki seal suda bad kaba kongsan kaba sngewphylla tam. Ynda ka la ïeng hapoh station airport ka long ka la shu jah kum ki ksuid kum ki rngai. Ka long kaba pher haduh katta katta. Ïoh lehse kane ka briew dei ka ksuid ne dei ka rngai ne. Na ka liang ka jong nga ngam lah ban batai bad ngam lah ban mutdur ïa kane ka briew. Ka shu jah la ka jah, khlem ïohi, khlem ïohi briew shuh shaei shaei ruh. Te paralok sa ïa kren ïa kane ka video ban sa peit ma phi ïa kane ka video bad sa ngin sa ïa kren ïa kane ka video shaphang kane ka briew. Hato ka dei kaei kane ka briew? Bad kane ka briew ka ym lah ban batai, ym lah ban mutdur bad kine ki nongai khubor napoh ri Amerika ruh kim shym lap syrngiew shuh ïa kane ka briew. Te to paralok tang kine, to ngin sa ïa kren pat, ngin sa sngap ïa kane ka video shakhmat ba kaei ba ki ïa kren ïa kane ka video. Tang kine paralok pat, nga kyrpad ïa phi lada phi dang thymmai bad sa subscribe kane ka channel kum katu bell bell buh.